Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kahinyau Trap Youth Council haka arpun rew terek unai luar arhajar arpawar. Kalasa meki kot lingkadop cekipat ba bayat bayeng. Kabatho haka bayadai bat kajing penbet put penbet sam bat kajala asam. Kidokot kaseng kilas dang bansam ya kini kikot na IGP Shah DC Office Shillong ha kendai lat bat chamot pran bat kensa sam ha keleng kasor Shillong. Habayadai bat kewiki district kinsa sam ha West Khas Hills Ribhoi district bat keleng kabri uhinyau trem. Kani kajing sam kot lingkadop kalong ru shibanta ban ken mau burom ya keleng khu sngiam kaba henyau jo ba hoping stone lingdo. Uwei na ki rew rangba baju keren na kapor syakapor ha kabayadai bat kani ka kam khapun bat ubalayale ru ba kumnu ki jaka jongki himakasi kinnom do e ba kinnom let cha asam. Kaseng HYC kapan ya kajing kershan ni kipat ba banyale persya ya kani kajing asoi bean ke sorkar ukonran banya penbet pun. Hukum kini ke sengi kepada ka lengkuk sengi yam keba nyau jong u mayet hoping stone lengdo we ne kiri orang ba kunjur noilam u baju keren nakapor sakapor bedai ba kini ka kam kaput u balayale ru kumnu ba kijaka jong ki himakasi kinom du ai ba kinlet cha sam ya hukum kani ke sengi keba iraki kani ngismo kamau burom da kajing snow khang da kajing susi ya kajing du no kajong i kum kajat penriu yo niu rang ba rat ba jong kajat penriu ni la snow day ban penmi ya kani ka kwat leng kdom ban pen syai pat ba halor kajing snow bat kijing shisha ki bangi kum kasang yeng adu kani khlep mat ba menta ban pen pau bakum kajat penriu ni la du nong shibun ne ha kani kajing ya penbet put ke baningkong la ne kata ka phase 1 ka jingya soy ka MOU ha pedeng ka sarkar ka jongi ba ka sarkar Assam kum kaseng nadu kasi ka basdang ila kren da ka basyai ya kani ka sarkar ban penpau ba kalayat bakla hakar kom penbet yo put Assam ha kani ka phase 1 namar kum ba kalong hi kajat benriu nyau trap kumjur ki hima khamtam e ki hima jong ki jaka jong ki hima kasi ngila du ai syaka Assam kumangitep kastan la ni ka nongrem ka ba sarkar ka yeng ka ong ba kabaningkong kadai ba namar bakat kum ka kaipot jong senam arja khatway ya kabala summit aku tukapo da sarkar kani ka sarkar ka momenta ko ong bakamla syu ban haidin kelada kalong kumta ni sulthu ba kum kaseng tada ngiya ja kata kalenti kajing ma bat kajing ya ka bakhra kan bu ya ka meri ko jongi hakani kuat ka ba arpat ka ban pen kandon kajing penbet ambai dei bitu ipat ki jaka ki bakham kum kalangpi kum ka blok 1 blok 2 ka siar khanduli ka desh tomria ka nongwa mak tumur tengi kum kaseng ismo ban penpau sikpat ba khnam gi pat ba bat ki pardo parasnam gi jongi ki nong shong snong jong ka briu nyo trap ro kuwi kin so thu ha e kini ka bakla kani ka sarkar ka bakla ka baningkong ka jing bakla jong kani sarkar ka dei bakam su thu ya uput usam jong ka jala Meghalaya ngide ba su thu ba ka district council ka yo ya uput usam jong ki district council ka dei lang bagi himakasi but ka sarkar Meghalaya ka bu lani ka yo ya uput usam ka dei lang bagi district council ta bakum ta ban yo lani ban tip thikna yo uput usam ja ka jala ka jongi ngi ha ban su thu bat ban don ka jing su thu jingmot khamtam e bat ki himakasi kumba kalong menta daki khat ar khat lai tli gisnong jong ka hima nonglang kala ya no sha Assam pinepet ya ka kisnong ki bahap hapo hima jerngam kilaya no sha Assam kisnong ki bahap hapo ka hima jirang ba hima nongspung kilalet no sha Assam lale fipet ya ka snong jimrigao ba kalengkung kidigi artli gisnong ki bahap hapo ka hima nongspung ba hima jirang kidigi gisnong ki ba ki balong try di hima kasi ya ki kot jaka gitu ya ki beri ki basyong gitu ki jaka la ai de ki hima kasi rek basusi kalong ba hakapor bo konrak sangma chief minister jongi wiasoy kani ke MOU khlam kenjok khtian ya ki hima kasi kini hima kasi wat banlet banti ka jengkhang jong ki kayeng dorbar kayeng kashari bakhli do jong kari India kata ka Supreme Court ban penpa ka jing persya halor kani ke MOU but ka jing ong lani ka jing bu palat jong ka sarkar jala ban ong ba ki briu ki basyong hagini ki jaka kinrai lakin let cha Assam ne kin let cha Meghalaya kalong ke ek bangimla ban pediang namar ngitip thikna kumbolong hapo jimrigao kumbolong hapo lengkung
kibri ki basyong hang tu kim dai ki khasi ki dai nakawai pagajai penrio tiban ong ba maki kin rai laki jaka ki jong hima khasi kin hap sepo asam lani kin hap sepo Meghalaya kalong ke ek ka babakla bat ka ban bu jima ya kani ka phase 2 hilai i lang baki kot kubor baki karne pali ki basyong hapo langpi ki basyong hakiwe ki snong ki la de ban ong lepa bangi ngim kwa banwan se Meghalaya ngin le cha asam lengi tep ti kenapa bakini ki snong ki bahap hapo langpi sektor kidi ki snong ki badai hapo ka himarat nong mensau hapo hima mensau telada kalong kumta lada kini ki karne pali lani kiwe pak kijai benri kin rai lada ka sarkar kan ong bet ba kibri ki basyong hatu ka jaka kin rai la kin le cha asam ni kin le Meghalaya ka umut ba jingma kan bu yangi namar bangitip ki kenapa kini kibri ki la de pen pa ba kin le cha asam ta hatu kan nomlong ka jingdu nong pat ya ka jaka ka puta jong ki hima kasi ti bat ka wiru ka jing ong jong konrak sangma bangim la asyu ban phaidin na ka kaipot ya ka bala submit house nam aja khatway kan bu jingma ka bakrau ya yangi hakani ka phase 2 namar kumban supentep yapi haka report jong arja khatway kisnong hapo block 1 block 2 gidon tangkat tu kan itli gi bami kerteng ndrai menta pat gidon kumbasan pho teli kisnong gi bakwa banwan siapo Meghalaya telada konrak sangma ulat de ban ong lupa bangin ngin stick laningin bat bet ya kata ka report jong snam arja khatway kajing keli galong kan jayu gitu kisnong kasi penar ki jongi ki bakwa banwan siapo Meghalaya kumangili iya hakini kisngi kot kubor bakatu kaseng kebodon hatu ki jaka ki bahapo Karbi Anglong Autonomous District Council kila ada penpon pa da ka basay begini ki jaka ki hapo Karbi Anglong District Council kimkwa banwan siapo Meghalaya kila ada ka sarkar ka jongi kabu lepay ka jing e ka baningkong ban island ikini ki bring basyong kini jaka ban rai lakin le senu ban kabaar ban suong bet ba ngingin bat ya kata ya ka kaipot jong snam aja khatway kan bu jingma ka bahe ya kari ba kajak mendri jongi di halor kata kanong rim bakung kaseng ni penmi ya kani kot lengkedop ya ka bangil ai kerteng ke MOU bean beriti ke jingma ke babu ya kajak mendri jongi khnang bagi pat ba nong snong kin so thu ha e ba kani ka sarkar ka kalabakla kani kawat ka baningkong bat kuno kan penbet kani kawat ka baar ba kumjuru bangin dawa na ka sarkar bakadi ban review la ni kan phaibyang namar ladang im phaibyang ni kani lada kani kam MOU menta kal along an la ni kelas kalong kuma kalong menta ka jingdu nong ba ka jing e ka bakrau kan bu ya ka jalang ka jongi hakapuar bakilet ban pen bet yo pu usam hakawat ka baar dinginget belamba kani ka jing ai ka jing sam jongi ni kot lengkrop ki para ki nong shong snong jong ka jalakin so thu babali kum ka sengi yang kon persya e kani ka MOU bat kumjuru ban pan ya ka jing kersan ga jongki ya ka seng bah bangi syem ginu gilat nang ni sakmat ban penpau ya ka jing persya ka jongi ya ka MOU ban dawa ya ka ban review ka MOU kinong snong hi kin don lang ringkat bat ni bat khamtam e kin don lang ringkat bagi hima kasi bat kinong snong ki basyong haki tu kitan kaput kata ka de jing kwa jongi kum seng. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.